Kanga ai ku blei biang ye pi bar khai ha ke kerteng ke jong try jong Jesus grace. Hagini ke jingkren ke jonga ke bomenta. Ngakwa ngan yai kren ye gani ke jo hi ke jingkren ke ba. Ngala jukren berobor le se hagini ke jo ki phang la ne ke jo ke rukom. Wat la kalong shushu ke ba kham thamai le se ye ke jing im jong fi ki kat tu kat ne. Shikin tien joy ke bangan ya chkhmat ban kren biang ye gani ke jingkren ke voice ke bishis pa san po. Ngakwa ngan ong kum ne fi. Balai nga kren biang i gini ke jingkren kiba nga ai kerteng biang mentagesngi ya gini ke jingkren jonga ke Jingiohi ke Ktah Iangi nga ai kerteng kumta ba ke Jingiohi ke Ktah Iangi balai nga kren i gini balai nga yai kren i gini na mar ngayo i gini ke sngi ba hadian ba nga kren i ke tu ke jinghuslai ba kumno ban job ya ka ngayo i don shibon ki brio ki ba phone changa Shibon ki priyo ki ba wan shangaru dan shibon ki priyo ki ba dana pedengka jing kila yo jing mentoy shibon ba na ka tu jing kren. But ha ka jing sham jonga nga la perkhat ya ka bangan kren ya shibon ki wepat ki jing hikai. Rei hakini ki sngi din bangala yo phone ba din bangala ya kren ba ki ba bon ki priyo ki don shibon ki ba wan ki ba yikendu nang ta nga snot ho ba ki priyo gini ki sngi ki don kampalat ya ka jing hikai kabaki a day kabalong practical kabaki sham ki kendo alaga jong ka yeng alaga jong ka jingya lenti kabaman laga sina ka taga daw nga kwa ngan kren ke ek ka ba day ba jing im jong pi ka ba man laga sngi kumno fin le am bi kendo ek jing im ko jong fi na taga daw nga kwa ngan ong fi kat kum kani ka bible fi aban sngo tho ba blay kwa ngi bagin ya chikhman ba bagin poi bi chik thong jong ka jing im kat ba pinang im kani ka perthai hi nga kwa ngan ong lupai fi kani por ba shibun ba ki ding pengkyang shibun ba ki jing penwet shibun ba ki kanum long smooth lani kanum shu back ki jing ya lenti ki jopi wat la da pila pediang yu jisu wat la da pila skotho iki lenti ki babiat baru blay ki ktien ki jau ban persangkat bala ban duai ban kongu yu blay rei kita bar khadru walit klat ingini ko wai pindang yi kendo shibun ki ding pengkyang ki jing em ki jopi walit sheptiang nga kwang anong ifi ngan pin ifi na ni ktien ki jong blay mena gisni dan apa yang jong fi syakri you try pi persangi ke ban nget pi persangi ke ban duai pi persang ban eat you play harai ki bon palat ki penwet fi ha ga yeng ke jong fi ke pisang namar khambon si ni ngshamba ki jing ki bangi kendo kim ta dei shabar khambon hi ki jing kendo ki ding pengkyang ki jing wet hi ki dei hala ke jong ke yeng ke sem ke bangi shong isa ba dei na ka dang kwangan kren ke ne ke jing dei bat ke jing ya lenti ki jong fi bat utrai ba pinsno tho kumno finia nang ni shakhmat kay go play kwa ay jing im ko jofi bat ngan nang yai kren ni ho ay voice ki bo men shwa ay lang sedang ngala kren ni ke en rei menta ke singi kwa ngan ngam ongan repeat e jo rei habang puli go bible ngam nang ban kren da go wai pat namar bangayo i bagi brio ki kendo pala de jing gi yeng gi sem mentah gi ni gi sngi dan preng jongki gi bupli ki badana ga jaka ga ba ki la poe ga jaka jong ga jing khuslai ga jing jar badan preng jongki gi bom treshu gi ban le gi jing tre jing ta dan preng jongki gi bom treshu gi ban ni kendo brio gi ban le chini shatai ki la shishong na mar ba la ban khia ga jing per dan preng jongki ki bam la shu ban ya chikhmat na mar ko ban khia pala de jing mo per khan nga duai me de sngi bo blay on ya rap e film ba ni gi jing kren ga ba dan ban kren shapi namar nga kwa nga ni rap e film baga ktien ke job lai ngayo i ba mdon lenti mdon lat i brio gi ni sngi light na ka bagi snap e ktien ke job lai nga kren lang e para khot ki badan ang nation rang bat kan thai bi snap ni ktien ke job lai la fide ki rang ba ki long kmi long pa la fide ki khna samla la fide kumlo nga kwa agni ke por pin snap hangan ai kerteng ni ke jingkren ke jonga ba ka jingio i jongi ka Ktah ye ke jing em chingi ka jingio i ka Ktah yengi fi udah blay bobu ini kini ki arteli ki khamat bat nda bangi ya hagene ke jingem ban shakri you blay nama bangi don gini ki khamat ngidon ki score ngidon ki ke jingmo ti berkhal ngimla klem da pet ya kita ki bangi yo i bat khambo na pleng jingi ngimla shu ban ya chikhman namar nda habangi yo iya ki eki balang persya iya ke jingkwa jingi persya iya ke eki bangi ngitmu ki klem long kumta kalang penban ya persya iya ke ta ke jingkwa jingpi
Kapenlong ifi bapin shangkop bapin sangeno bapin peksa ye kata gajing em ko jongpi bat kapenlong ifi bapin no men sim hiarno na pi pet le si she yeng pi pet lok na pi pet lok na pi pet kime ki pa na pi pet ki khon ki kti na pi pet eke badana yeng sam fiyo ik khlem long ko pi mot kalong penban da khongpong kapen ngosi penban ifi na marba nda haba fiyo gajing a yeng sam mla aga jinglong brio banum khuslai bat banum perkhat bat dei kita gi ding pengkyang bat dei ne kita daw ngkwangan pen i pia gani gapor ba ngan kran ni pia gani gapor ba ka jingiohi ka kta i ga jingem ka jingi na kita daw na pin puli na ga bible tangan si puli fi kindiat na ni kitien go try bi puli na gi siti ga ba ar ki korin na kwa fin kat balahi tuai bo bleu nai boring abang ban yalam fi fin shai Namal kat kung ngay siti ka ba ar ki karin, kalanang ka basan na dapin pulin nagdakhat ka ba hinyaw, kadan ka ktiyan ka ba latho ang niya pa u bracket, haki bracket la keri ka. Kabaong kumni namar niyat da ka jinget, da ka jingiohi. Namar niyat da ka jinget, da ka jingiohi. Fi kaay ka ba ngiohi menta, Ktah i jingi. Nakita ka daw, lada pipuli na ka Bible, pila Diyos nga, brabori ka nila sinaga, nakibriyo pila Diyos nga. Tisa si sinpat ngan penibiyang ifinang ni. Baka jinget, lakta iya ka jingi. Kahiyarno ka jingi. Habang iyo ipalat, iki panong persya iya ka jingi. Kum ka nuksa, pikin mau iya ka gospel ka jong Matias, kalanang ka ba khatsaw, kumno ba u Jisu ko ban hikai gi sunran bakin ya daga jinget daga jingiohi but people in the Bible pilap ang ngal nang ka sano du khan ba ar puar ba u Jisu uwan ban ya hajrong jong duriao halor jong tu jing at plong u yang jrong u klem ngam bagi sunran kila sheptian re Jisu ang dai mga wat sheptian but nang tade Petrus ang trala de dai me khat yanga u Jisu la khat yu ong wan bana ba Petrus u yosngo bu Jisu ong wan u hiar na galing ba ya ka Bible ko ngan pudi tang khandian na ba nganom de shong slam ni pipuli nang ni naklanang ko ba khat saw jong Matias na khat ka ba arpu kundai ko ong u Jisu te ula ong to wan te habo Petrus ula hiar na galing ula ya alor ko ban let show Jisu Henry habula yo iya katakal bagajur. Ula sengaw syapting bat aba ula sedang ban ngam. Ula perta uda ong kutrai tu penyemenga. Kumni ru Jisu ula kena lagi kti ula kemi ula ameu barit ke jingai. Balai bamela sengaw artatien. Fi ni ngari ke jingi kai ka ba ngakwang anang pi la bon sin ngakranika. Maka ka wain na ki jingja. Ki bangala ban keren mentagisngi wat shibon ki khubon na kani jinja kawai ka bang kwangan keren na kani por ka ba David kani ka bang ong ka jingiohi ka Ktah yangi ka David piyo ang ne ba haba u Petrus u yo Jisu ba yang halor jong ka duriao ulanget na maru Jisu ukren uang day mga wat sheptiang fi ka jingiohi ningkong shwa ka jingiohi jong Petrus yo Jisu ka ay men siem yo Petrus ba unut dia ka man ong try la day mame hukum nga bangarungan wan shime kamot ka jingiohi yo Jisu ka penla yo Petrus ba unum tiang ya ka duriao ba unhiar namar uyo shwa yo Jisu fi ka jingiohi ka Ktah ya ka jingai Fi hang ni gede ka babaha, gani gede ka badai. U Petrus ula ayo eryong barwa shime. Henry hagani ka sngi, dang shushai berngot. Uyu ipen bani u Jisu ya halor jong kata ka duriau ka ba mautiang. Bat nda ula yo shai ula da yo snow shai bo deu Jisu. Uyo Jisu bo yang halor ka duriau ka jingiohi. Ka penlang yo Petrus ba unut ban ong try. Lada day mame hukumi nga naman wan shime u Jisu ang wan. Fi kataka day ka mga kwangan ong ifi nga nuot man ong pishakri u blay nadu basdang pinuot baniyat baru blay day hakapor basdang fil asdang banyo u blay.
Fila yo i, wat je shikri play mat la kom to ngakwa finde yo i. Yo i bo jisu de khat e pi. Teng teng dan ki brege be shikri play. U khlem de khat, u khlem bi khlem de yo i yo try. Hakata ka jing yo i jong pi ngakwa finde yo i yo try. Da yo snow bo play kren shi pi malang por. But ngan itu fi ka jing yo i ka pelong fi ba pin klet dot ik e bro ba pin note ban let show Jesus Christ. En repeat bahangan pen i fi ba. Wat la daw la yo iyo Jisu, uyo snow ka ketien mo Jisu ang wan, ban habaw hiara halor jong ka tago uyad, uklem ngam. Ban pipulin na ka Bible, na habaw uklem ngam, uyad, bet naman balay, uyo iyo Jisu. Fika taka de ka mga kwakan ang ifiya ka ni ka por, bateng iyo Jisu, and right nda habang iyad, ang ka jing ngiyo i palat sa shikiway pat ka jing yo i. Haga juga por ngiyo iyo Jisu haga juga por ngiyo iru kiwe. Naga taga daw haga minute ba pi bakla ba niyo iyo play pio ino iya ki bakinja pertai day hangta ka kta i ka jinge jopin na maga taga daw nga ay kerteng ini ka jingkran jonga ka jingyo i ka kta iangi. U Petrus uyo i ka Bible ka ang khat balay po Henry habaw layo i ya katakal da pipuli shikman u Petrus uyo i yo Jisu mga Bible kong da pipuli ka khat ba arpun riu kong haba kita ki senran kilayo i yo kabot ki yo i ba yang ngalwal ka duriaw kata ka jing yo i ka bening kong kapalong i Petrus ba unihara Henry haga jing yo i ka ba arpat ka khat ka balay po uyo ipat yagal bagajur ulas ngaw septiang ba ulas sedang ban ngam fi ni syakri ublay marsen sedang ngiyo iyo blay but ndang ngiyo iyo blay marsen sedang bangiyan Ngi bet ngi laban job ngi kemen ngi snultan nat ngi syakri ublay mangiyo iyo blay ngim yo iya ke ngi matla lut ke berkhat ngi shirham yat chikhmat ngim yo iya ke ndre nda fila yat la yat baru try ban let baru try ban yat chikhmat baru blay fin yo i kin mi sekiwe de ki jing yo i but de kita ki ba penlong ngi but nda bangi yo i se ki eryong ki bejur haga jingem fi u Petrus khlam yo i shu yo Jisu yo i ke eryong fi namat nda fi yat lantihi walit klet eryong don bet kijing at pelong kin wan bet kijing yakendu ki bubon kin jago mangaladep ong Henry kumno pi bat ya kata ke jing yo i pi kumno pi le ya kata ke jing yo i jobi hato pi focus lane fi persyang ban bobet ki khmat jobi au Jisu la rano lani la divert fi la penken ria ya ke jing yo i jobi Sheki eki papiyang. Bagay na kita kadaw. Nga kwa nga nong ifi kani jingi kai ka ba. Wat na pila Diyos ngaw ong biyang ikam nagisngi. Kani rap ifi nagisngi. Lada pi mut baniyat badu Jisu. Walit kelek ki eryong pinyo i. Kaduriyaw pinyo i. Tamo walit do ka jingyo i Jesus Christ. Kaba sniyo man ta kaday. Bang ngimyo isyo iyo turay. Ngi shakriyo play. Ngimyo iyo turay. Ngi dan ki jingyo i. Kipupon ba. Ladang ngekeren nang ni ngakwa nang ifiki don sipon ki bangiyo i ngiyo ino i gaburam pertai ngiyo i gaburam blay gaburam brio ngiyo ino yaki spa pertai ngiyo ino i bapkring i khmat jingi bat kitaro ki pengam ni jingi ai ti jingi kaba khams ni shushu gade bangiyo i ki jing ag jingem fi yo i yang jong fi ka khlem long ko mapituai fi yo i jing jong fi ka khlem long ko makalong Batay na katagadaw na papiyo i baka jing yat ang tiga jong pikalang na kumwe piklam yo i ka jing roy piklam yo i baka nang ka jing yaday jing mot ay ang asam piklam yo i bat kataka panlong ipi papili akam no pipoy ka jaka ka ba na mabalay pitip ngan ito ipi ngan kali ipi ka ni ka jing kali piyo i ayu menta kani haka ni ka por mga keren mga piyo i ayu menta haka jing yat ang tiga jong pi ka ay piyo i menta Sengap bahaya kata ketien, kata kada mga kuangan ong ifi. Nga klik nang mapindup tip ya ka ega mga kren. Fiyo i ayu menta hagani gapor. Hata fiyo iyo Jisu bo yang na lor ki jinge. Baya u ka jinge kamla bantelep. Fiyo i kumno yo Jisu, fiyo i u hagabor, hagaburam. Ne fiyo i, ya ka jing kraw, jong ka eryong, jong ka duriaw, jong ka jing he, jing yar, jong ka duriaw. Jong ka jing be kan ka bejur
ne pio I ayu menta ski nak ta daw fi ngi yo I ayu kay ga pio I menta don ga prio ga pio I ngine ngi yo I gi problem ngi yo I ga jingpang ngi yo I ga jingdok jinggerdo ngi yo I ga jingyo pat ipra ngi yo I ga jingkhang lat baro saudang fi ngi yo I kita ga jingya le te ga jingi ba try Naga taga nga keren ni kani ktin ga jong play men agasni nga khwa bagan ni rap ifin nang ne ba pin nang bal niya chikman fi yo I ayu menta fi ga jingyo I nga la ong fi ga jingyo I ka affect ka Ktah ga jing em jingi but nga kripat menta agasni ba kani ga jing keren jong am agasni kan pen rem yo saitan la na fi nuot ban yo I bet yo try Fi lana pi pulina ga Bible ka ktin ga jong play ka kren shai snap ngini pulina ga ktin ga jong try na ga shiti ga ba ar ki korin lenang ka ba sao ka ktin ga jong play ka ong ni ar korin ga lenang ka ba sao tongan na puli ga ni ga khat ka wai ni ga khat ga ba chai so tan wang ha ga khat ga ba khat pra habangam kmi shu ha ka ek eru ko ba yo I henry ha ki ek eru ki bam yo I Fi katakadi kaktian ka bang kwa papinum pulis stat ik ni ka Bible. Fi o absu pol wang ni ktian nabangam kmi lanengam pet shu ag ek ba yo I. Fi ka ek mo fi yo I mentare fi yo I ki problem bi ik jing pang jing khro jing ek jing le jing jing jar jing bom sto jing mon ka jing ka jing yo I jong fi mentaka dei ka bam long sudah. Ka fi yo I mentaka dei ka bam long sudah fi yo I ka ba sneo sudah fi pet chinishano ka bam long. But nga kwa kan ong pi lada pi yait da kata kajingo I pinum komen si sniru pinum laban job agini kajing pinum poisonu shanuru naga ta daw nga snut nat yo absu pola bu kulen japang kajing ka bada kajing u ong agini khat khat prang kwa pinabat ba agini ong nabang nim kmi sho shiki eki ba yo I ka bamot nai pet sho tang hakani ka ba yo I hakani ka natural realm listen eng penan kam lagu tin English Wat kami sure ya ke ek ba pio I hakane ga pertai ga ba pau ga ba pio I menta. La da pite ban ya da ga jinget ba do play nai pet tangi ga ne ga natural realm. Na mar ga ne ga natural realm. Ga kwa akini ga por ba pin bat bai ga ta. Kani ga natural realm kani ga pertai ga ba pau. Kadan la ka waipat ka reality in rai kadan ka waipat ka pertai ka bampau bat kita ka pertai jong ka jinget ka pertai ka bakin jamin sim ka batai ka pertai ka ba nga kwangan ong fi ka ba ki bon ki brio kim sngoto habangi ong mangi shekriyo play nga kwa nga ni kai fi kam dilio nang ni shikman bat nga da duai bo play unya rap fi pin sngoto igane ba habo also pol wong nabang ngam kmi shu aga ek ba yo I kamon u kabrip ki kman Harikin mau uyat daga jinget. Namar wang ngam kmi shu aki eki bangayo I. Andre haki eki eru ki bam yo I. Namar kita ki eki bapi yo I ki long tang sipor. Balai pim shim eki daga ktian. Katu ka jing pang ka bapi yo I kam day ka balong pamanan. Katu ka long tang sipor. Katu ka jing ka bapi yo I mapi mentag sngi kam day ka balong pamanan. Kadai ka batang sipor. Kaya ka bapi yo I mapi mentag sngi kadai ka batang sipor. Kalong temporary. Tapi puli yang ini ketian ke jong play kong ki eki bang yo I ki long temporary ndre ki eki bang ngim yo I ki long eternal ki long shiki ba bom jukut nga kwa ang ini ke por bangan pen I fi na ini ke Bible shibon menta ke sngi lesing ini ay pitang ini ke jing hikai biang nang ni shikman nama nga kwa palat bangan ong ni fi menta ngi yo I palat nga yo I ini ke sngi ki priu ki kelumar Ngiyo ikat siya ki priu ki deng mas keleng-keleng. Marsen ronga iya ki priu ada na pag register, ada na pag jaka bangi layu I lepai gitu ke sanitizer. Ngakwa nga na fingi yo itang ki ek balang persya ke jingat jingi. Mga duway man taga skibo play un pelong fi fin kliap no kata ka jingyo I jo pikat balahi wat la da fi yo I le kumbam yo I ngan ong la da ktien le kumbam yo I tongan hikai fi kata ktien le kumbam yo I wang so pol ni na bangam kmi shu ke ba yo I kamot nga le kumbam yo I ya ke ba nga yo I na mga danda ka pag jingyo I ka khamba ha ka ba kin jamin sim nga yo I ke ba kraw ki bo blay kular ka jingem ko jonga ba long kumta na ta daw nga nom yo I ka ni ka ba nga yo I menta
Fi kata kadai ka bang kuat ngan pen i fi minta sngi. Fi ka ai ka piu i minta kadai ka ban sejuk no. Ka ai ka piu i minta kadai ka ban sekut no. Ka ai ka piu i minta kadai ka bom ne. Teng teng dang ila pet palat kanang he bat kaya ne wat pet. La da pi le kum bom yo i ya no gitu ki priu ki num dan sure ta ba pi. How ya bet ki priu ki ba pi kuat ban kiar. La da pi kuat ban kiar. La se bidan meno ki parlop ki ba pi mo syukran kendiat ban su pen sngel tenat if yang ne da bidan i priu bo wan pi la si ba pi la sngel ngia i ba pi sngel tenat su. Lesidon ki parlok ki ba mau ki ba pentut pen bani fi ki ba wan rak tang ki ba sniu ki ba wan norni ki ba wan mau ki ba pentut i ki jinget jong pi bat pi la tat bi wan chi wan la tat i wan chi wan ini tang shu men step ri ni la wan men singir i wan jan mir ri wan nang ta de pila ngia da ya chi shnuru shu phon shu nga khwang anong i pi la da pi kwa ba no mi o issue le kom ne ndai wan le kum ba mi o i la da pi le kum ba mi o i tang lai sau sien pi no mi o issue artan Kata ketika nong rem, le kompami o i, kita ki beriun, na file kompami o i, kila wet fi, kala long insult iki, na takadaw da le ru kinu muancho, binakwa ru kinu muancho i, na marba pila le, da kompami o i, le kompami o i, hapa pila yo i. Nga kwa ka na fi kata ka pendam ni beriun, na file kompami o i, ay hakini gisngibu, setan on, wan pen i, fi sibon, pen i gato, wan pen ra akhmat, wan pen deng api sada gato ka, yit khmat ba, kenjak soy, ka pinang yo i, syo ka ba he, nga kwa ka na fi, le kumbam yo i, ka ega ba yo i, ki khmat do, jong fi, yo i, ka ega ba blay kulara, ka jim jong fi, si khmat, fi tongan pen i, fi kwa ega nuksa, kam ka Bible, ka dega jo i, nga nito i, fi ka Bible, dega ta kada bangim kan mau, nangi kan do jing engi pa ya jo siya jo, tongan pen i, fi na kaktiyan ko jong blay, fi na puli na ka Bible, singap ha, na pi puli kam, maaf inga, ka kitab Exodus, kalanang ka ba, katsangan da puli, gini bro, fi tip ba, u blay yalam ki kon Israel, ar million tam, bagin mi na Egypt, but yalam ki na kalan tiga ba kham jangay, kita ka dega duriyaw basaw, ban yalam ki, hakmat jong duriyaw basaw, gakwa ba pintip u blay siya ilaya kumta, yalam na jaka barkyang, yalam ni jaka plang bani, kumaong gibriyo, yalam ni fin nagi rough road, nagi jaka gibe na maru blay kwa ban hikay, pi yakani ka ba ngakren mga mata. Pek, Sengaw bangan ay ka point nang ni wala na village sengaw kidan ki eki bakrawang ni. Ndau play wi alami ki ka duriyaw basaw. Ya ka plan jo play ki kon Israel kimtip. Kata ka day ka bang kwa ano fi. Fi ki kon Israel ki min Egypt ki perkhat bay ngin ya nang to kadut ka ngap bay. Kata ka day ka mga sengaw komik yung Moses. Yung play ro teng sengaw long humorous long play yung kham komik la singalangan bu umta. Bau pa yung Moses bani ong i Israel mi na kato Egypt ka mabitray sitom fi abam janjar mi siya tayo nga lapan kaya ka dut ka ngap. Fi kata ka ka ba iko ba ublay iko mo open bed ublay ki Israel iko mo Moses ru let yalap ki Israel siya omet wan mi nang to nganyalam pi siya kari badan ka dut ban ka ngap ban hagajing mo tang ikon Israel perkan bay kata ka dut ka ngap teng fi ngiro ngi perkan bay kumtana siya kari blay mi mot bay banda la IT siya blay siya tuway bay ka dut ban ka ngap siya tiang bay siya bang bay siya sok bay siya kumen bay ngakwa ngan ong fi kan mau ublay siya bin po siya ka dut ka ngap ngakwangan ito fi blay kwa ban weng shuwa ik abam day na gajing imjo fi nagtakadaw paniya fi hagi jaka gibubon pi puliang ni wat la daw Moses ang kadut ka ngap ndray pa siya duriyaw basaw nda pa siya duriyaw basaw dan matip ka plan blay way dan matip Moses rum tibi kon Israel ro bar khay dan matip but nda pa siya duriyaw basaw nda nanti Sino rumdan lat kay ka ba kiyo i hangningan ka na Jingiohi kay ka ba kikon Israel kiyo i betang ya ka jingkerman pi hangni finyo i bet ba nagi bet shkhman yo i duriyaw basaw fi ka takade ka mga kwakan pini fi ndapi bet shkhman mdan lanti ka Jingiohi jong fi shkhman ka day bet mdan lanti Kabasa ng to kaday stang man pinpet siya diyan. Ba't kata ka na trap? Kata kaday katrap ya kajang joy way ibangat. Na fi pet siya kamat piyo iduryaw basaw pinsa kong pet siya diyan. Pet ka Bible ka ang kumningan puli kitab Exodus no makat sa ka bisipaw ka ang menbaw parulan nang jan ki kuni sel kila khmet ki khmat khmet ki Egypt kila be na siya diyan jongki kata kaktiyan nga kwa pinyo ito kaktiyan ki be na diyan wali kila di kata ki be na diyan
Kamamot ki khon Israel ki klempet shu shkhmat ki la pet shedien. Na pipet shedien vinyo iu. Shedien vinyo i tang ek ba be thong ik jing em go jong fi. Fi la na bishong kali nang ne sha guati la na pipet be shkhmat vinyo i berkhot ka lum ka wa ka berkhot ka nyak no shedien. Ndre pitang shula pet shedien ngani tu ipi finomio issue ege ba let shedien vinyo i kan be na dien ifi. Nakatagadaw nga kwang anong ifiyang ni kapor ki kon Israel ki pet shedien. Ndala pet shedien nga ba? Ndagila pet shedien kila linyar bagi yo ibo paru bet na din. Ki klem tip yung plan jaw blay. Fi blay alam kanang kaduriya besaw. Haki kon Israel ndalanti siyo haragan mau blay uang kumni. Ngap nga kwa pin ngan puli biang yun eh. Blay kuya ng Moses uang yung giktiyan nagalanang ka bakat saw bakat lai kanina dega bas ngutan nat palat blay uang yung Moses. O Moses ula ang haupat ba? What shep tiang fi sange wa? Bayu ang kumno. Kami siya ka jing panim ko jong try. Yakaba unsa paniya fi hagan egasni. Sigaba mo. Na mar kita ki Egypt yakiba piyo I hagan egasni. Finomyo isyo yaki lano ru. Fi kataga de gabo blay plan yang I habu yalam gi jaga gi balam gi jaga gi be. U yalam mi ki khoni swela duriya sabale yu ba uda ang gi niktir wang. O ang blay o Moses ang gi khoni sabikin kami shiga jing panem go jotra. Fi na pi pai gi jaga ka ba pi I saudang jo fi tangka duriya sa tangka ba be pi ka ka jinga ji pi ge ya. Fi lenyar fi yama ba khadu bi peche den bi perkan ni balay ngalit ya ni balay ngalit ni babi sa balay ngalit yo nu brio balay ngalit ni balay ngalit position ko mahagani ga yang balay pi ki khon Israel ki ang balay ngim yap no Egypt balay mi shani ni balay ki e mag regret ki e mag ta ka ba babi ga bala de fin de pai ga jing e pi kan ma ba e ga bala de Pipet bishadien jaga jingem but na pipet bishadien bi kanyum ngani te pi blay bu kraw palan upen poi knangi ki koni sel Egypt no kwa ban pendu dat sendan ni gi sipai gi jong paro bagi nomla ban pen betong but then na takadaw kwa kanang fi teng daw blay lam ngi gi duria besaw u kwa ban peniap na gi jingem jingi gi jinglong gi berim jingi ban peniap ngi gi jing strong gi jingmen gi betong gi jingem jingi gi jinglong jingem gi bom day ngi hi but ladapi yat baru blay shakmat man pet igu jingpenem gu jotra fi hagni gu por Moses wang nai pet shagani gu duriya basa nai pet shadien nai pet de shipai kmi shaga jingpenem gu jotra teng kum gi bangai wat la da fila jios ngawi gani henry bon sien piklet namar gu Jingiohi gu Ktah igu jingem jingi na tuai meta gu sngi befinomio ngap hai gani kstien Wat numyo I palat ia duria besar. Wat le yo I palat ia nogo balang negatif. Wat yo I tangi ke bedu jingkan men ngakwa pin kmi shaga jingpenem go jong try ngasngutunat ya Moses buang kmi shikmat wat Moses rulen nyar khmat jong blay u blay wang Moses balay melen nyar hanga ngasngutunat may tagtin u blay wang Moses balay melen nyar hanga Angi khon Israel lem no ya shikmat Kita kena yang sesuatu orang. Ya cakap biji buang kumno Moses wang. Rama melo dingdu kneno elekti duria penklad ruika angan penklad mame. Fi kana kata kada ketian ke bakrau palat nga kwakan itu fi sengapa ublay wang Moses me ya cakap play melenyar nga teng dala ikendo igini Jingiohi lenyar ngi yam ngi dal brio bullets uba ngani tu pi dem khosio ha jing ata late long chi jing ba shem jing palat ga khwa ngani tu pi ublay Moses play melenyar ka bomon play yam khmat jonga ang khoni sabigini ya cakap bat ngani tu pi wang ini ketir wang Rai itu dingdo jeme kener itu dingdo shkhamar bite ko mod igu ne ko mod pendan kami ke ikhtiar ko bangala ai hame fitem ngim dan chudu dingdo mendangi dan ke kerteng ko tu Jesus Christ Bale pimia chikmat krani ko to jing e ko biyo yo bet bo blain pelang lenti na ko jaka ko bom dan lenti fi pet ke yeng jo fi mi dan lenti shu e fi pet kom I dan lat shu fi ban light na ka ram na ka sha ban light na ka pang na ka crow yo bet bo blay u dan ka lenti fi la da fi dan ge ikhtiar ga pi pendan kam kum ki khonjo blay la aingi ke ikhtiar blay ngim ya bet chikman na snutana yo blay bo Moses blay melanyar ga ya chikman
Kner ketiga jameng asnut nat e de ktien fiat baru blay boong ni ni le kum no Moses ni tau de e ni le kum no ni ki priu ni long ta blay long ta blay wong ngatip manga ya chikmat long positive ban nga lamar bat nga de galenti blay wong nga de galenti jisu nga u balong kalenti ke jing em ke jing shisha nga kwa man ta gsni ken ma fila priang yu jisu ulong kalenti fi shabneng ulong kalenti fi wat ha jing e ke bopia kendo na ka ta daw pendan kam me ke ikitar blay la ai ge jing im ko jo fi what bet shedin fi ge problem ngi menta ka dei ba ni shekri yo blay tamangi yo I palat ge jing e bat ka wei ge bangi kham yo I ge dei nda bangi ken du jing e ngi pet palat shedin da bi puli na bible ke kitab Isaiah kalau nang ko besau pula ge khat bekhat prakhat kendai ngasih setenat palat igini nang ngalan dat ru na mar bangas ngutenat palat eka Fikinu nu record ki banga ong la dat wali sngo thu bakla kini ke dei banga nga habang ong la dat kadaw de banga shay sultanat itu ki record kino ki ktien ki bakta ye fi shay la dat mo ble wong ngan tho ye ki hukum jonga ga do no chu fi gomot kini ki ktien ka ba u ble la kran chi fi ko long jingir khu la lep tho ga do no de piken maul dat ki na ta kadaw habang ong la dat kamot nga pen I chi fi ba kitu ki record ki dei kiba long ke jing mento inga na taga daw habang ang lan dat ne bang susarong bang la ikitin ke job len rei dei bakala long ke jing khu palat ikiting em choga but kani ke khat ka bang pulis fi ke dei kabala long jing khu palat kata ka dei ne ke kitab Isaiah kal nang ko sau pulai ke khat ke bakhat pra ka bang shay penet jing mot ika malagpor na mag ni ke bakta ikiting em jingi wa ang kumno ha ke kitab Isaiah sau pulai khat bakhat pra wa ang wat kan mau ye ke eke berim limne ye ke eke berim wat berkat setia tau de bleifi u bakwa ingi bangin poi seta banginum pek palat sedin banginum berkat nginum babi waju imbat ke jing babi ke jing em wat pek sedin wat lit pek ye ke bapim la shu ban yo wat lit babi kata walit babi jing bakla ka babi bakla men shams nam lani shpos nam lani arbos nam jwa walit babi don e ka kraw shakmat blayum kwa ikon Israel bikin kan mau sai ge Egypt ndai klem la wengi ge Egypt na ge jing mot chunky takadaw ki shat pelun na ge riklaw saw pos nam ka bari tang khat saw khat san sni ban ya ge jing shisha andai ki hap ya edu saw pos nam balai namar ki shat pelun na ge jing long jing em namar ka e ge baki yo I ka pen shat pelun niki Filap dan Gibril bersyakri play ki ya round ni ke jingya lenti. Shu haju namar piyo I palat ke jing e balai phim kam me ke jing e. Balai phim ya chkhman. Ya be chkhman baru try. What pek itu ke jing e. Dwai yo I ke jing e ya kren ke jing e ya be chkhman. Try ngan penon kam ke ikhtiar. Man ngai ngu you play ong hak kitab Isaiah sa fulai khat khat prato bunga ong wat kan mau ke berim. Limni ke berim wat berkhat balai ong ke khat kendai. Naman ngan le ke bet mai mentakan mi no finom tepeka ngan perlong lenti agri klau baki wa agri kan cha tau de play wa ngan perlong lenti agri klau fi la fi not baniat baru play shukman yu ilu pa bu play udai bu perlong lenti kata ka dai banga ngas ngotenat palat ay banga puli go bible fi kata ka dai nong rim tan ang kim de play kata ka dai banga ngani ay kran namar dan simpun ke bat palat fi lakwa te ban shakri bahayo play fi lakwa ban ya chkhman fi lakwa palat ban im go jing im go ba ba pen sngo bahayo play ndrai ki dan ki belong ki mau jin thot fi ki bat e jing im go jong fi bat teng phim la fi pin pe teng ki jing bakla jong fi wat ki jing bakla bat ki jing mau ki jing bakla ki pop ki bangi kumle kini ki pen shong ngi bagi pen pet ngi ki pen babi ngi regret sa ngi shong ga jaka ka ba pen rem sa ngi nga kwa na fi gal to ka pen wet bro ga jingim fi lembo nga kwa na fi lembo nyat chro ya chkhmat baru blay na baru blay de ba kwa nga ba de fi bangi ya kum ta ba do try pipuli ki kitab shiti shi Philippi nganda pen shay fi ngi tien Macam itu tu nanti ini ketir wang. Agak sedih sih Filipin kalau nak berlai lebih pulih dekat berkhar. Kini ketika ngalap menang ke jingmot ke jong wow supol. Ba usalah bania cekmat agi jing ke besar kaya ke jing. Uang kumni kalau nak berlai dekat berkhar wang. Bangalayo pediang lupa lah ni bala penjanai lupa yang andre ngebe seprangken.
Bakum tangan yo bat ia kata penta ka bala bat yang aru do Chris Jisu. Ko para bangai nga kwa pin shime te ktien. Wang ko para bangai nga ngam nyau ila di ubalala ban bat. Ikiwe kintien ngam nyau ila di ubala biang no dong sedong. Henry yakani ka way ngale. Daga bang klet no iki besedian but daga bang kene no sheki iki besekman nga be she persha kadak banyo iki jingi thong ka bag jing khat chaneng kalong how blay ubau Chris Jesus. Fi kita kadega ba ngala jukran bon sin. But ngani ay kren na magaktin ko job lagi dan kaman pun mau fi malaga por. Ngan ong fi kaktin do play dan kaman ya yo snoy kaman lang sngi. Na mari kini iki wala fi tip teng fi klet. Nga kuangan pun mau fi mendag sngi ba wawsel polo ang ya kani ka way ngan le. But haba wong ya kani ka way ngan le tong irungin ya le. Kaya kata wong dakabanga klet no ki bashadian. Henry dakabanga kner no ki bashikman. Nga be sha persha kadak banyo jingi thong ka baga jing khat chaneng ka jong blay how Chris Jesus. Oji sha kan tan ni fi ban pen shong ni fi. Lani wat sha ru kan pen pai fi de dien. Wali sha ru kan pen baklaya ka jing mut ba jing tmu ka jong fi. Ka pa fidan bet chikman. Yo bet yo Jisu ha ka jing ya den ti ka jong fi. Bet chikman na mga Bible ko ang nga shiti shiki Hebrew kalanang ka ba khat ar kan khat ka ba ar ko ang da ka ba kmi show Jisu unang panlong ba unang panjanay ya ka jingi kata ka katian kata ka jing kran ka ba nga kuwa ka nong ifi kmi bet show Jisu unang panlong unang panjanay ya ka jingi kada ay nuksan to ko ang upanamar ka jing kaman ya ka bala buwa kamadjo usha iga ding fna uda ibenya ga jingle ran uda shanga ga tiga man ga ket ga jong blay fitab kamot igo ta kamot na marka ta ga jingman ula da bio ilu paba un mi pat fi ka ta ka dega bang kwa kana bi jisu umyo ibo ni ya ga ding fna bon sakut ga ding fna un sha sa to lai sngi na ta un shong ju nam do begini penia umyo igum ta uyo ibo ga ni ga de ban pendap ga hapan ya ling bai ga ni ngan hap ban kit ga ding fna ngan hapan ba ga pop ga jong ki brio ngan hapan sha andre ga balai ga sngi la de yo ilu pabu ble la de ong nga pa jong ba penia la de ong na ta daw da ga jingman ngan sha ga ding fna namar ngan Kio ben sepenang dan syang ketiga man ke ket ke jauh blay. Utau de Jesus Christ ulah dia ilupa balai pimio ilupa bahwa blay ukot ifi. Habau pen ifi ulah dia kot ifi. But utmu si syaban yang lambet ifi syaga jaka kaba mau uplan. Teng ni kelumar ba ni kuslai ni perkat tip sanun poi ni ke jing em. Namar bangi klet egata walit klet egata ublay ula dep khat ifi unumbu ifi jaka fin sha ram ka duria sa ha ka jing sha ublay bu khat iki khon Israel udah plan udah mut udah bu shai ka rikanan ka don shisha udah kwa igaban ai kan nong kan ti ki jing yo kan ti jong ki junam Nrai dai ki khon Israel ki ban da haba ki yo iki knyom ki ot ki kwa ban biang si Egypt katakan ka de jinglong ka bo blay kwa yang apa de fi mangama pirung i hab ang takum joy nakata ka daw nga kren baga Jingiohi ka Ktah yang bat fi Fio I ayu mendagasngi fio I kumno hayang asam fio I ayu ka jing yan tiga jing shakir play ka ay ka bang akwa ngan ong fi mendagasngi le I ka ni ka way ka bu asul polo ong ya ka ni ka way ngan le ngan klet no ay ka basyadian ngan kner si ay ka basyakamat kata ka day ka lada ngan kren nang ni ka kraw palat kata nga tuway bu play mendagasngi un pelong fi finla ban sngot ho I ka ni ka jing shisha Lesing anum kren jarong palat nga kwa ba pinyo ay gini kan ay min sim pigan pen shlori fi finia chakmat kan mau Jisu la yap na kabanta jang fi u Jisu la dep job lut iga ding fna iga jing yap iga pop iga jing ku slai iga jing so si japi u la job lut iga jing ban kia jang iga jing mu japi kau la job lut ka shang fi mi da ka singi vinong try ngan ken ter lut ngan yang jaj ngan pet iga ni iga jing ngan pet iga ngan ngap ino no ko pendu jingkerman try ngan yang jaj ngan yat shakmat bat me
But nganyo iya ka buram blay ke jame ke jing em pinyo I nang ni shikmat u blay un kur khu ye ke jing em ke jong fi la da fi not ban ya shikmat ngakwa nganong fi shwai bangan pen kun ngasuntunat ye ne ke kitab sam ko nang ko sispa ar buai jan baro ni set pule ka ngakwa ngan pule fi kendiat ini ke por ke kitab sam ko nang ko sispa ar buai khat ben ko ong David ini ki kitian ngan kmiet ya laki kmat shikilom nang no kan wan ke jing arab ya nga ngasuntunat bu ong nang no nama balai idan jing yarap nang no nang ngalapet saudong yuga yeng janga nga I ka badu jingker men suda na kata kadawang ngan kemiet no iki kemat janga sejrong lo nama ke jing yarap janga kawan no try ubala tau yuga peneng bat yuga kendau kini kata ka wain iki kubor ki bakrau palat aga bible hoit nganum keren nang ni ngan sipen ifi kendiat waju kemiet iki kemat jofi sipen thor Bini wa jing yarap no play. Kemit si jrong lo. Nama day ha jrong lo. Bau play usai le eki bakrao. Ngala krenteng ngani voice message jong ngam tip kat nungut bring jong fi fila. Ken mawi kata. And ray lada fi nang ban pet u play hapdeng jong jing ju sha eki brio begini yar je pentor. U khat eki brio si jrong lo. Day ha jrong lo peni syam eki bakrao. Hajrong lom pinyo I ublay unyalam fi bafinya chikmat. Day hajrong lom bau chisu sha igading fna. Ba day hajrong lom bau job. Tagadaw ha bau David wang ngan kamiet lagi kmat jonga shekilom. Nang no kanwan ke jingi rap jonga. Ke jingi rap jonga kawan au try bathaw ke peneng ba kandaw. Day hajrong lom pinyo I ublay. Bon jubab e jing em job. Waju pet po, waju pet ke diang sikaman waju pet din. Pet jurong lo. Kapa mut pet show Jesus Christ. Try jung ka buram. Finyo you play on I figure jing job. I na do mata gesni. Pet jung try. Kendat e tu ko fi yo I. Yo I pet ye ke jing kraw ko jong play. Ha ke jing em ke jong fi. Nget ni ke jing kran kan pen slur fi. Kan I men sim fi kan pen la if fin poi shi ko thong. Jong ke jing em bat pinyo ke jing em kapa kemen ke besuk ke bedap de ke jingkar ku jong try la fi nangi kini ki nong rem ku blai shibon ngin duai bet fi agani ke por try nga duai blai me pen ki yang abangan keren ni ke ju ke jing hikai try nga tip ye ke daw na mar don shibon ba ki brio hagini ki sngi ki basakut kin try ke kti jong ke jing chunjar ki bishong ku pa ku mapo jong ku tu ke quicksand kabakat bakinang ki kinang ksat kin try kata kinang ngam try ki shong ku magutu ka ahor kabakat bakinang ki ban light kata kinang ngam julio try nga dwaya blame tagisngi pelong iki baginum pet shano shanoro ay ko pakin kin ter ay ko try kinum pet chiki iki bagiyo I ay kin pet chikman shigi jinkhat ka bakham shaneng ka bahau try jing you Jesus Christ try nga da ailut chimi ga buram da try bagani ga jinkran kan ya rap iki bakin laban yahat nang ni shikman bakin job try nga ni iga jinkya nga ni iga jinkal khu nga ni iga jink job ga jame nga ni ikin try kin digi brio ki badon buram habaki yahat shikman ban me ablay ni ailut chimi ga buram ka kirteng ga dong jisu banan nasa ni try amen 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 ku bless you